Shnong Mawkyrwat Southwest Khasi Hills District minta kesengi ke arpraterik uno pra ajab sao Haka Jingphuh Jungphieng Kalayo ban Rakhe Iaka Jingdap spa Snem Jongka Jingyo Iaka Shnong Bapura Nadu Snem Kakandai spa arpusao Haka Jingyalang bala pelong Hamadan Jongka Balang Presbyterian Mawkyrwat Haka ni ke Jing Rakhe layo ru ke Jingpen Her Iaka Lama bat ke Jingple ya umau sanam Jongka Shnong ubalatei Haka Dor Arlak Tingka Da uba penyat Sing Sim Chief Executive Member CEM Jongka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kum ukongsan ban ke Jingpelat ya ka riti trekam Jongka Shnong na upaim nyandro sim yong usim ke hima maharam kum usembot kongsan Shushu layo ru ke Jingpule ya ke khana pateng Jongka Shnong Mawkyrwat na ka senglong kami ba la pule da ka kong nong si sketri senglong kami Mawkyrwat kum kadang jong ka jingne kemen layo ru ke jingot ke ba la lam khamat da uba HS ding do menteri Shnong barim bat kum u chairman celebration committee kibala wan lang Hakani kasi kerpang Jongka Shnong Mawkyrwat kilong uba Karnes Soshang MDC Jongka Mawkyrwat constituency kentop ya ki menteri Shnong na ka Shnong Mountain Rangthong Jakrem Domjerti Rangmau Soklam Sakwang bat Pendeng Sakwang ya ka Jingyalang hakani kasi la penya da uba RR Lingkhoi menteri Shnong Mawkyrwat ke Jingkran Priang no uba WL Snaitang Secretary Celebration Committee ke Jingduai no Pastor PF Lingdo bat ke Jingkran Kublai no uba N Lingkhoi Secretary Shnong Mawkyrwat Pembera yang dipelat ya kariti sensar jongka Shnong Mawkyrwat agar mereka sengi yang direkaya di dapis pas Snem. Spa Akosau men haba usim liet paim Rubin Sings imli bat kayin kasem ulawan Shong Shnong Mawkyrwat bat bu ya ka office raikam kahima mahram nakadaw baka Mawkyrwat kalong ka pedeng hakalek kawan badru ka jingdon kayew kabahap po ka jingpeniat jong kisan kur rikai nonglang kakerteng Mawkyrwat ya kaketeng Mawkyrwat layo na uway urang ba uba kerteng upan kerwat jat lungdo uba nakasinaw mauten uba lawan tungi umaw banna hasem pakir hakajaka marjan bat ka IB ni kadak bangla
hajan ka office usop divisional officer PWD road government. Ti uni umabana la penduk no men hakabalate ya ka surak PWD bamanta. Kasen syar ka kadar lengba kador ba Shnong. Nadu ketika Snem khat khandai spa al pusau. Kakam ban pek bat sensyari ka Shnong kathau ka David Haka Jingyalam upaim Rubin Singh Simli. Kani kalong namal bakinong syong Shnong hakate ka por kidang khandiat upaim Rubin Singh Simli ulah proyek dak lupa hakaliang kumno ban sensyari ka Shnong ya ka bala pentraikam hadin da upaim Bamon Singh Simli. Ti hadin jong ka jingklan no jong ipaim Rubin Singh Simli haka Snem khat khandai spa lai phahun riu la shimti ka khet sim mahram da upaim Bamon Singh Simli haka ba ila shimti ro ya ka kam kum unong yalam ka Shnong Mawkyrwat. Ti haka Snem khat khandai spa lai phahun nyau ilit baburo saya nongrem ilawan syong Shnong Mawkyrwat bat kum uwei na kirang ba baladon ro ka jingnang jingstat ila tenrong lem ya kakam ban pet ya kakam Shnong rengkat bat ilit bi welkin panwanja ya sacrifice jong kinong ilam ke jongi nadu menteri baningkong jong ni ke Shnong Mawkyrwat lasdang seng ya ke Shnong nadu Snem khat khandai spa arkusau ikpa jong imarok nganget indei i menteri baningkong jong ke Shnong bat ngin ken mau ya ka jinglen ladi jong kini kirang ba banseng ya ka Shnong banseng ya ka Shnong kalong thek kum baseng ya ka nu ka business don kam ya ka investment don kam ban pendut ya ka por ka bor nadong sidong bat kanam long kum ni kum bakalong menta ladam dei na ka jing IT lut jong kini kirang ba bahaswa kilong keme kibla kershan kibalong kum kipaya kibas khem ya kita kirang ba hakitu ki Snem ki bamanswa bat ki samla le se hatu ki por ban seng ki Shnong ki bala tre shitam ban penlong kum ne kum bakalong menta bat umduna shu ya kasan riu hajar teli ki yeng hakani ka Shnong Mawkyrwat bat kini ki Shnong ba markhap bat kabangasu tenat hadu kata-kata ban tip syapang ka Shnong Mawkyrwat kabahap apok kahima maharam kalong ka Shnong kabapau hadu kata-kata ka Shnong kabapau hakani ka spa Snem bamenta bunsin don ka jinya kren bakum ka jat beriu ka jongi niong bah kini ki Snem bamenta hipor bamenta nila sedang i bajat beriu kelahiar kamtam ya kata ka jing smart ka jing sting kamtam kata ka jing kiu haka kai ka pateng haka trei kam lajong haka trei ka kta henry ngaso banong baka Shnong Mawkyrwat kande ka Shnong banlong nuksa ya ka jat benriu khasi bat ya ka jelam me kaliai parok kawai baleng ong kumta ngaken mau ka don kawai ka por ya ka bangalet ban inspection iki Shnong hapok social nang kamta ka development ka roy ka par kadon kata ka jingti surok lani ka jingti yakini ki pipeline jong ka PHE hapo social long ban penbiang ko umbam umdi